Kajingwan kajong Yesus Kristus kalalong hajan hagini gisngi. Hatung ilapen kre em ialah kajong kajing em. Hatung ilapen bet em ialah kajing em bat utrai. Nama lada utrai unwan. Lada unsyemengi bang empat kloy. Kanlong kajing babi ke bakrawi kajing em kajingi. Nginan por sang kendiat. Haswa utrai Yesus Kristus unwan. Kenja kinem sniu, kenja kejing kenyuk jomai, kenja kejing ap klam, bat kenja sibun ke baro. Nama katangi dan kam, bangin penkre ialah kajong kajing em magini kisngi. Puli naga tin joblai katu kadne. Naga gospel kajong Matius lanong barpo saw. Kadekot kabakhatsan terter. Naba hangta ke kordit ba kan long. Kat kaba 4 julong nadu men danglong ke pertai. Hadu mentaru em. Lemne kanam long syuru. Te lemda pendukut no ia tekisingi. Kanam laj em kawai ke do. Henry naga banta ki belajit an pendukut ia ke tekisingi. Ana kumta ladu eru ong api hakmi hangni ubo Kris laneng tai piwat ngej. Nabaki Kris lam ler. Bat kini tulupa lam ler kin mi. Barkin pen ya ki dak ke bakrau bar ki jing pela kat ban syukur ladala wadi ki belajit hakimi ngalai tulupa hapi nama kata ladakin ong hapi hakimi udon hakri klau piwat mi no hakimi udon haki pulit jarjar piwat ngej naba kumbaka ka mi no ka leli na mingi bar ka syai syadu sepngi kum taruh kan long ha taka jingwan ukuno breu. Naba ha ero ha kaba don kamet iap hang takin yalang kipukne. Kumni ru hadin ke jenjar kita kesengi. Ia kesengi an pendum baru benai unam ai laga jingshai. Bagi kelur kin hap na beneng. Bat an pen kenyu iki bor ki beneng. Anda kum tati kadak ukuno breu kan pau ha beneng. Te hang ta ki jaj beriu barok ke pertai kin ya leniar lempat haba kin ya khon ubriu ha kilo beneng ha ka dak bor bat ka buram bakrau un phano ru ya ki engel jong u dak jing sawa bakrau katuroi bat kin ya lumlang ya ki belajit jong u na ki saul er nadu ka bakut ki beneng hadu ki bakut jongki te hang ning ka jing kren ka jong Yesus Kristus siap hang kata ka jingwan ka jong o ningkong la kren ya ka ne ka jing jenjar ba wat ka te ka baong ba ka jing ijili ba pendu ka yeng ha ka jaka kentang la ne ka jaka ba khoi kata kemut ka temple hading ka tab de usa kren sa wong kini ke de khot arf kundai ter wong ba wong kumni hadin ka jenjar kita kisngi ya kasingin pendum ubenai ru unam ai la ka jingshai ki klor kin hap beneng badan pen kenyu ki bor ki beneng enda kum tate ka dak ko breu kan pau hang te hasahid beneng namar kata to ngin pen kre no ela ka jonga jingem hagini ki sngi ki mamenta jisu ong namar kata to sharai naba pemtep lano ma ka sngi ba wan utrai jong pi ba ong naba kumta phiru tolong ki bala kloi naba ha ka por ba phimut wanu khunu breu